Ki khubor ki babnya. Hadin ka jing'i ino akam kum UMDC jong kaseng NPP ubalong UMDC ka Jirang constituency ka parti ka larai ban Pynieng da Kyrtong lajong ha ka election MDC ban salong shen. Ha ka jingalang ka balalong haberni hat hine kasngi kinong yalam ka NPP Jirang block bakentop ya ka NPYF bat katanat jong ki kenthai da kawi ka jingmut ki larai ban Pynieng da UMLA ba minta uba Sosthenes Sohtun. Wat hapdeng ka jingdon jong lai ngut ki weipat kata uba kit bok lang khong yong uba balawan sim yong bat uba Albertus lapang ki balapan tiket banya kun na ka parti henrei la kentat no yaki namar ba kala thamit e kapor hadin ka jing e no kam jong uba victory rani sini haga bede bagni ke parti ke jumi haga bana kaliang jong di sitting MDC ibu Victoria ni kila resign no ya kini kam namar kata kala pelong ya kini ngelam ki bakmat ka tindon ke jingkit kali peringkat pada MLA jongi haga bangin la yalum ya ke meeting balashim ya ke jingmut kasur ke jong pai ba leng ba kinong yalam ki bakmat haga ba laken thup ek ni kinong yalam nakaliang jong ke western riboy bat nakaliang jong ke eastern riboy beri ke GS road bakata karai dan ega jing skru jingmut jing galong haga jing lengkot jung kapor nyala shim ya juga sur bakata galong haga ba i MLA badan borom jini inhab ban shim ya kaneka benta na ka benta kaneka election NBC ba in long kum candidate na ka benta ka Jirang konsi haga bari bak neka election MDC menta wa rajar atusan UMDC ka maulai uba taibor